Shanghai ki khubor ki atho ba ki nong yalam jong ka kan hun ba pher jong ka kan hun shipai ka Ukraine ki la pynpaw ya ka jingslor ban pen artatin ya ki katu ka ni ki kan hun jong ki shipai Russia hagne ka por le atho ki khubor artali ki kan hun jong ki shipai ka Ukraine harang kat ki top ki man ki la mare shaka madan thma bat siaro ya ki shipai jong ka Russia ki badai ki nong shun jong Zelensky katay ka jingle jong shipai ka Ukraine hap het no shipai Russia na katay ka madan kham siya jingay nakajakaba ki don banlaj na ka jingyap hakabor jong shipai ka Ukraine